Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi kren na ka bynta jong ka Vice Chancellor jong ka NEHU. Te ngi la ïohi kumba ka long mynta kiba bun ki nongshong shnong ki kwah hi ki briew na poh ka state ka jong ngi. Te kumba ka long mynta ngi ruh ngi kyrpad hi kata lada ban lah ban long, te namar ba ka dei ka NEHU ka dei jong ka North Eastern Hill University, jong ka North Eastern State hi baroh kawei. Te jait ba ka don na Shillong, te ngi ruh ngi buh hi ïa ka jingkyrpad ba lada lah ban long, te ban wanrah da i da ki briew na poh ka state jong ngi ba la long qualified. Bym long qualified kim pan. Kiba la long qualified, kiba la bit da ban long kum Vice Chancellor. Namar ba ka dei tad ka matrilineal state, lada ka long, lada la preferably lada long da i longkmie. Tangba kiba dei ban long kiba qualified. Khlem long qualified ngim treh ban wanrah kine Vice Chancellor, lada dei na poh ka state la jong ruh, lada kim pat long kiba qualified, ngim demand, ngim kyrpad ïa kata. Tang lada ki la don kiba bit kiba biang, da kita ngi demand.